Kublai pi baro ya ro utrai. Pilayo sngo balo ong wat glim. Henry menta nga ong happy. Unu ba kmi ya ka brio bat kwa ban yo ya ka. Ula hap ha ka jing penrem jong ka jing glim. Bat ka hapo ka do not jong u. Kumta lada ka khamat ka mon jong pi ka penlong ya pi ban le pom. Klau no ya ka bat bret no ya ka. Ka khambha ya pi ban du no shi benta na ka met jong pi. Ban ya ka ba ka met jong pi baro ka wei in sha bret shadu jong. Lada ka kti ka mon jong pi ka penlong ya pi ban le pom. To ot no ya ka bat bret no ya ka. Ka khambha ya pi ban du ya ka wei na ki kti jong pi. Ban ya ka ba ka met jong pi baro ka wei ka let shadu jong. La ong ru unu ba pelat ya la ka tengah udai ban ai haka ka jing tho ban bana ya ka jing pelat tengah. Henry mentang ong happy. Lada unu ubri upelat no ya la ka tengah. Na ka benta kanu ka daw lat no na ka jing bam yai ne jongka. Te ulong ubala sya rem haka ba penlong ya ka ban klim lada ka syong kurim biang. Bat ubri uba syong kurim ya ka uru uklim. Ki jing teba jongki. Ki jing teba jongki ki long kum ka jing shai bat haba. Ki jing sneng jongki ki hikai ya pi kumno ban im. Kani kan pelat ya pi na ki kentai ki basnio. Na ki kentien ba pen syok biet jongki tengah jongki wei pat ki brio. Wat ai ba pen syak pen shoy haka jing ba brio jongki. Wat syak ba ki khmat jongki kin pen thame ya pi. Ubrio ula ban yo ya kan nuti haka dor sileng khot ukupu. Henry ka jing klem kan shim sendon ya baro ka ba udon. Hatu pila ban ra ding hala ka shadam klem da pen ing ya ki jan jong pi. Pila ban ya halor ki renga ding ki ba rehem klem da pen ing ya la ki jan. Kalong ka ba mensau ban ya tiak lang bat ka tengah jong uwei pat ubrio. Kat ubale komta un syam sitom. Ki brio kim da iben ya unong tu lada utu jingbam haba ulat ngan. Penban lada usya kem udai ban siu pat nyo sya. Udai ban ai lut kat ya ka ba udon. Henry ubrio uba klim don ka bor sngotu. Usu penjot ya ladi. Un sya pen lerang bat sya syo. Un ja buram sirta. Utengah kamjur ka jing bitar ha kapor ba ubisni. Ka jing penhiar keput jong u kamdon pun. On priang ya kano ka jing ai kuna. Ki jing ai sengob ha ki babuon ka tu ru kimla ban penjam ya ka jing bitar jong u. Sisa pitip baki baman kin yo kenti ya ka hima ublay. Tu wat syukur ila di. Ki brio ki ba auria lani ki ba mani ya ki blay tau. Lani ki ba klim, lani ki ba le kelak para senrang. Lani ki ba tu, lani ki ba kwan lalot, lani ki ba buat, lani ki ba kren thadrong ya ki wei lani ki nong tu. An don unu na kini uban yo kenti ya ka hima ublay. Don na pi ki ba la julong kumta Henry lapun kuat ya pi na kapom. Lapun kentang ya pi sya ublay. Lapun kesan ya pi bat ublay da u Jisu Kris uba utrai bat da u mensiem ublay jongi. Ya ka jingshong kurim dei ban ribu rom da baro. Bat ki balong si tengah ki dei ban shanya iwei ya iwei pan. Ublay un sabishar ya kitu ki ba auria bat ya kitu ki ba klim. Kirim yang sentur ka tengah jong uwei pat ubrio ki la ban tiang kum ka ngam. Bat ka jingdo jong ka ki long jeli kum ka penyang olip. Henry habala dep baro ka klem ya pi Henry tang ka jing ktang bat ka jingpang. Kanyalam ya pi sya ka perthei ki bayam. Kalenti baka yat ka dei kalenti sya ka jingyam. Kamne ban yat ha kalenti ka ba lam sya ka jingim. Henry ka yat sakma bat kam sngotu ka ja ayu. Tementa ko ki khon jonga. Sya skor ya nga bat wat klet iki kentien jonga. Penjenga ya ladi nakum kata ka brio. Wat julet tur sajan ka jingkhang ka yeng jongka. Lada pile komta ki weipat kinyo ya ka buram ka ba pila yo sisien. Bat pinyap samla hakikti ki brio ki bam don jingsen e. Hoot ki nong wei kin yo khni ya ka spa jong pi baro. Bat ke e ka ba pila trish tom kan long ka jong ki wei pan. Pinthia rengkat bat ka jing ut shwa ba pinyap. Ka do bat ka dok sa jong pi kin ring swai. To yai ne bat ka tengah jong pi. Bat ai ka jing it tang ya kahi. Ki khon ki ba pila yo na ki wei pat ki kin thei. Kin wan ra jing bahai e ya pi. Ki khon jong pi kin san ban yarap ya pi ki nong wei. Kumta syong suk bat ka tengah jong pi bat syam ya ka jing kemen
บัดกะกันเทยกับาพิช่องกุริมกับาอิตนัดบัดช่องเคียกุมกัสเกยไอบะกะจิงอิตนัดจงกากินเป็นกะแมนยาพีไอบะกันเกียร์ซาวดองยาพีดะกะจิงเอียจงกากูควรจงาบะเลยพินชูไอยาลากะจิงเอียชักอีเวยปัดกิบเรียวบะเลยพินคำเจียดยากะจิงเป็นโชเบียดกะตงาจงเวยปัดอุบเรียวอุตรายูอียากะบาโรกะบาพิเลกัดชาบาพิเลอุเป็ดยาพีกิปอบอุเรียวบามันกิลองกะจิงเรียมอุงัดหากะจิงเรียมจงกิปอบจงอุฮีอุยับนามารบาอุมละเซนชาริยาลาดีกะจิงยายลองมุตลบจงอูกันยาลามยาอูชากะจิงเต็บจงอูฮีอุจิสุลาจูบาอุโมเซสอุลาชาเอพีบันปลัดยาลากิตงานามารพิลองกิบาบันชาฮิกายเฮนเรกัมเชมลองชุกุมตาหากะปัวบาเมนิงกองงะอองฮาพีเตบาอุนูอุบริวอุบาปลัดโนเอลากะตงานาคาโนกะโนกะดาวลัดโนนากะจิงบามยายเนจงกาอุกเลมลาดาวชองกุริมยากะเวยปัดกะบริว